Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki ngut ki MLA jang ka seng Congress ki laban mi no na ka Executive Committee jang ka Khasi Autonomous District Council KHADC balam khamat ka NPP ha shuwa ka election MDC banwan na marka jingyai beteng ka jingpen bor jaki nong tre ka party baroh na ka AICC ka khubor ka pentit baya ka nikarai ansa shimshen ha babu ha ka jingmot jing perkhat bo working president jang ka Congress baru deputy chief executive member DUI-CEM uba pencengan NCM unmi yakun biang ka election na ka party kumta ka jingyai beteng ka jingpen bor na ki nong tre ka party ka bo yo ba PNCM ha ka jingkut lat ban ha ban mi no na ka EC bayalam na ka NPP ha ki HDC la ong ka khubor laban kro ba ka jingdawa ka bajur kalami ha po ka Congress ban weng no yaladi na ka EC jang ka Congress bat kani ka sur ka lapaw ha ka jingelang jong ka party ka balong ha ka arpo tri jong nailur Dangshan ki President ka District Congress Committee DCC kila thok shiti siya ka AICC bakan tuklar no halor ka jingpen slam jang ki ngut ki MDC bakin mi no na ka EC jang ka NPP ha Khasi Autonomous District Council ini ki MDC ki degba PNCM uban yakun biang ka election na maukhar penthor umkhra constituency baru MLA bat MDC ka malim uba roni biling do halor kani ka shiti usketri ka AICC u Dr. Chela Kumar bat joint secretary Anthony Matthew ilai kendo yakinang yalam bat kinong tre ka party haka jingelang balong men haka arp tarik jong no pra banya keren ya kanika kam haka ni jingelang kinong yalam ka AICC bat kinong kit kam ka party kila batha yaki ngut ke MDC ban chimya karai bat ban mi no na ka EC jong ka KHADC klem ka jingpen slam shu namar kata kini ki ngut ke MDC kimdan lenti shu unrei tamban buram ya karai jong kinong tre ka party da ka baweng no yaladi na ka EC jong ka KHADC lo ong ka khubor